Play PWPW, Kapitang Subhai P Second ke Amen, Faithful and True Channel. But sasisin ipteng ya kijeng pule ya ka pensyai sena Bible, ya ka bala penkre lene ya ka bala bu jentho, pat jing batai na ka bantai jongi ki pat u bri kabri u henyo trap ba na ka kulom lene na u kulom jong u penmi ya ka ne ka tup ka bade ka pensyai sena ya ka Bible jong ka kitab jing pen pau na ka pantaka kitab jing pen pau ula tho ya ka ba ula sim ula sot na ya ka ba ki ong ya kata ka critical analysis ki ong ka pareng chapang kane lene halor kane ka kitab jing pen pau bat ge ki khot Bible ru ki ba ibu hakane labu hakane ka tup jong kane ka jin tho ka dei kadai ka ketien pat ka jing tho jong une uleng dok soblei bala khlat Father Silvanus singi leng dok SDB bam kwai hatwaru blei tungin pulei kane ket khat ka panikong ka jing pen pau uji sukris ya ka ba ula ai ha u khnang bo un pen I ha ki sakri jong u ya ki ki badai banjia hasyen ula kedau da ki dak kisin yakine ki da ka pa ya la u angel shau shakri jong u Yohanes u bal ai saki ya ka tin u blei pad ya ka jing sisa bala pen pau da u Jesus Christ ulai thulut kat ka ba ulai yo I suk uta u breu u ba pule pajba pad kito ki ba shashkor ya ki tin jong kane ka jinga thulupa pad kito ki ba pendep ya ki ki bala tho haka namar kaya balabu kalajan. Mentah ka pensyai sena alor kini ki lai tili ki dekat jong kalanong kebanikong jong ka kitab jing pen pau. Kini ki lai dekat jong kalanong kebanikong jong ka kitab jing pen pau kilong ka mai phang jong kane ka kot barok kawe. Ha kini ki lai dekat unong tho uyatu lengkot ya ka subject jong. Kane ka mai phang ka don lai dekat pat kilong ki lai benta jong ka ha ka ju ka por ka benta ka banikong kalau nong banikong ka dekat banikong kane ka kitab bakhadu jong ka jutang patmai ka sedang de ka kentin jing pen pau kadai ka kentin ya ka bala ring jingmut na ka kentin Greek apokalipsis ka pamut ka jing pen pau shna ya ki baki breu dala dehi kimla bantip ne ban singau thu bat ki don kam ya ka jing pen I ka pasai kedar bat ya ka jing batai ka pasai kham tam ha ki khep jong ki jing jia ba sher khei ha ka jing im jong ki jing jia ki pakta ya ka jing im jong ki kum ki breu bat ki Kristan kani ka kentin Greek apokalipsis ka kentup arteli ki kentin apo bat kalipsis kakentien apo kamut hangni na jengai na weng no penkenria no sim no kakentien kalipsis pat kamut kajing buri kajing tap te kakentien apokalipsis kamut kajing weng no ne kajing sim no ne kajing pendu no ya kajing buri ya ka bala jia ne ka ban jia pat habangi weng no ne pendu no ya ka jing buri ki pau teng kreng kumba kilong namar kata ka ne ka kentin apokalipsis kamut ka jing pen pau syai kedar ka jing pen syai bat ka jing batai ya ka ka bari ya ka ba kibriu kimla bantip dalade ne lata ki yo I ya ki bajia kimla ban sngau thu ya ka jingmut bat ki don kam ya unong pensai bat unong batai ni siam ya kini ki jingmut ba ngi lak kedau haneng ha ka jin tho ba khui ning kong kamut ka jing pen I ne ka jing kedau ya kalenti ka hok bat ka niam hau kun ben reu leng bau trai jongi uji sukris nakaliang jong blei nong bu nong thao te ki bangi la ban pet bat pule
ha ke gospel kat kum Lukas kalau nong ke ba ar khot lai puar siti Paulus syaki nong Rom kalau nong ke ba khandriu khot arpusan pat siti syaki Ephesus kalau nong lai khot lai ka theuru ya ka jing pen pa ublei ya ka khubor ba bha da u Jesu Kristi om taki brio ya ka jing pen syai kedar ya ka mon ublei bat ya ka ba ukwa bangin le ha kini kid khot u Paulus ba khuj u ong ba ula yo priang ya ka khubor ba bha bet na u Jesu Kristi bat haba ula kiu sha Jerusalem ula le da ka jing pen isai jong blei ya ki ki ba mauhi ula saindur nang tala penon kamru ya kane ka kentien ban mut ya ka jing pensai ya kano ka mat ne ka pentah jong ka niam ne ka jing nget Kristan kata kum ka jing hikai niam da uno uriu nget ya ka bangila ban pe na ka siti bedengkong seki korin kalong ka bakhat saw khot riu bat arphun riu Shushu u Paulus bakhoj u penon kam ya kane ka kentien ka ba u batai ya ki jing i pau bakerpang jong u na ka liang u blei ha ki ba ula yo i ya ki ba ki briu kim pat ju yo i bat kim pat ju yo sngew kumba la tho spang kener ha ka siti ba ar seki korin kalong ka bakhat ar khot i wei bat nyew khadu la penon kam ru ya kane ka kentien ban theu ya ka jing wan pat jong u Jesu Christ haka buram sim jong u haka sngi baka perthei kan wai haka to ka sngi kan pau shai ba ublei udon barabor haka hok haba urai ne ule ukam ya ka ba lakban refer ya ka siti saki nong rom kal nong ka ar ka khot ka pesan haki to ki sngi ublei un sapen pau hadu katno ula sebun ya ki priu bat ki Kristan ki bayaine hadu ka bakut kin sayo i lene kin sayo ya ka buram ka ijot bat kin sayo ka jing kemen ka bamla syu ban batai ngi sti bar siki Thessalonika long ka benikong khot nyo sti benikong u Petrus kalong iwei khot nyo ka khot khat lai bat kalong saud khot khat lai ban penkut ya ka jing batai ya ka jingmut jong kane ka kentin apokalipsis haka Greek bat jing pen pau haka tien kasi na kine ki bangila ong haneng om la shu ban arta tien bakamut ka jing pen pau shai kedar ka jing pen i shena ka jing pen shai bat ka jing batai ya ki ki bari ya ki ba ki briu kimla ban tip dala dehi Henry kidai hi ban tip bat kimla ban sa haka umdum namarba kine ki kta ya ka jing im jong ki haka ne ka perthei menta ingin sengau tu syu ya ka jing mut jong ka ne ka kentin jing pen pau na ka jing batai ya ki wei pat ki benta jong ka ne ka khot ka baning kong kumne harum u Jesu Christ haka Greek Yesu Kristu dakini ki kentin unong tho umut ban ong pakane ke jing pen pau kawan na u Jesu Christ parka deiru syapang jong uhi kata kamut ba u Jesu Christ udai ka subject bat ka object jong kane ke jing pen pau syu unong tho unam ya unong pen im jongi daki arteli ki kerteng u Jesu bat u Christ ka kerteng u Jesu kadai ka kerteng ta kepala jer la tho ya u haka niam karukom kadai ka kerteng jong u kum ubriu ya u balakha ha Bethlehem na kalong kumi ka Maria thesoti haka por pu Kaisar Augustus ulalong upatsya jong ka himaba Roman ubala pet sha Egypt ban light na kikti jong usim Herod ubakra ubalawan pai na Egypt ubala im Hanazaret kumbalai posnem ubala ya keleng hari Palestina ban hikai ya kibriu ya kelenti ka hok kat kum ka hukum ubala yap halor ka ding pena pad ubala mi pat na ke jing yap kane ka kerteng u Jesu ka theu ya ubriu ubala im hakado obat ka snam
haka history. Te umdai ubriu ya uba la shunam haka parom bat umdon nongrim haka history henrei udai ubriu. Uba la im kajing imbriu kumba kalong satlak perthei. Nolor bakane ka kerteng ujisu ka kedau ya ubriu uba la im haka do ka snam hakane ka perthei ka peniru ya kajing long jong u. Hakar kom perkat jong kiju ka kerteng ka theu ya ubriu hi. Ubriu ubale ubakam. Te ka kerteng ka kit jengmut barabor. Pat ka theu ya ka jing im, ka jing long, pat ka jing le jing kam jong ubriu. Bat kani ka kerteng ka dei ban kit ka jengmut ka balajit bat la ai ya ka da ublehi lengba ka kentin Hebrew Joshua lane Jehoshua. Pat kamut u Yahweh upen im upen light. Kani kamut bau Jisu udai ka dak kasin ke bakdau ya ka jing don jong blei. Ya ubah kiju kot Yahweh. Pat ya ka jing trei jing kam jong u. Hakane ka perthei. Kata haka history dah u Jisu. Ublei utrei. Bat upelaj im ya upaj Israel. Bat ya ukun benriu. Kane ka dei ka jing temu. Ne ka thong jong ka jing im u Jisu. Ban pen im ya ukun benriu. Ban pen im kamut ban le ai kenang baka long briu man briu jong pat Israel badu kun benriu kan pura pat kan janai kamut ban pelaj yo pat Israel badu kun benriu naki ai baro ki bakang lat baka saindur ublei kan urlong pura hau kun benriu kawai naki neki ai ki ba penwit sisa yo kun benriu kadai kapap ka ba larung hakane ka perthei Pat kebapen sniu ya ka long briu ka man briu. Ujisu un weng no ya ka ne ka pap. Pat kumta ukun benriu un salat im. Ka kerteng Christ ha ka Greek kalong Christos. Pat kemut uta ya uba lapen sle kum unong ya tu lupa us im bat uleng do. Ha ka ne ka kerteng. Ka ne ka kerteng. Ka dei ka jing ring jing mut na ka Hebrew Masyak. Kamut ubalapan sle. Haka jinget jong kiju. Mesia udai uta. Ya uba ublei un pa. Un pen sle. Bat pen kentang kum unoya tu lupa. Kum usim. Bat uleng do. Uman pelaj luj. Ya upaj Israel na kinong syun. Kibaban benya ki haki bun rukam. Uban pen keim. Ya ka himaba Israel jong usim David. Pat uban penlong ya ka jaj penriu Israel ka nong sensyar ka nong hadar ya ka perthei baro ka wei uban pendam ngon ya ki wei pat ki jaj penriu hapo ka jing sensyar jo upai Israel uban penyang rasong ya ka niam ka rukom ya ka jing mane blei ka pa sisa uban pen scam hitriang ya ka hima ublei te dakane ka kerteng unong tho umut ban banting bau Jisu udai uta ya ubah ki paj Israel padu kun benriu ru ki la kemik lenti kalong kum ka jing kemik lenti jong ki long shwa jongi ya uta ubala ubayai usentai ubulot ukendrem ulendan usimpa usimsong padu sim long do long pun uban penbit penbiang ya kaniam karukom pad ka long breu kaman breu sakene ka wei ya ka ba ublei ula ai hau. Hakaktin Greek hin edoken afto ho theos. Ngila ong haneng bakajing penpau kumbang ngila batai kawana uji sukris. Parkadei syapang uji sukris hi. Henrei kini kikintin. Ya kaba ublei ula ai hau. Kipen i baka wanru na ublei ukpa unong bu nong tau. Kibanting la ban ong ba ublei udei ka thmei bat ka tolong jong ka ne ka jing pen pau ba ublei udei ka thmei bat ka tolong jong ka jing pen pau namar ba baro ki wan tang no ublei nong bu nong thau dei ma uba thau ya ki baro bat kumta omdan ka bala ban light na u
Na ubreu mi ruem. Ubreu ula tang ban itu ya ki ba ublei ula thau bat labu. Ka syong tang ha ublei ban pen pau ha ubreu ya ki ba ula thau. Henry ukwa ba ki breu ken tip bun ki ba ya dei bat ka saintur jong u. Lang ba ka bor perkat ba ki breu ki la yo na ublei hi ki la ban tip bun ki Henry kim la ban tip lut barok hai. Kenang ban tip susu nalor ka ba ki breu ki la ban tip da ka bor perkat jong ki don kam ka jing pen pau no ublei ba sebun ya ki bat ublei upen pau da ka jing kemen kenang ba ki breu kin dup tip bat kin dup lap dup la ban haka hok kat kum ka hukum. Henry uji sukure suru udai ublei bat u yalong ka wei bat ukpa uba thau ya ki da uji sukris bat lengba uji sukris kumang sem ha gospel kat kum yu anis nong ka ban kong kat khot lai ka siti sa ki kolose kalong ka ban kong kat khot khanreu uji sukris u yo bentalem ha ki baro bat ukpa jong ublei nong bu nong thau bat ukpa la klem ukun utrai jongi uji sukris namar kata kumba ngila ong haneng kane ka jing pen pau kawan na uji sukris ru hoy kawan no blei nong bu nong thau long ba uji sukris ula yo bait na blei ya ki ba upen bena ba uhikai hakane ka perthai uji suhi uong sisa nga ong hapi ukun umle dal ade ule tang ya ka ba uyo ba ukpa jong ule ya kata kaba ukpa ule ukun ru ule Yohanes san ka dukot kat kandai Yohanes san dukot kat kandai kata kaba ngalahi kai kamlong ka jonga hari ka wan no blei ubala pa yanga gospel kat kum Yohanes kalong nyau ka dukot khandriu ngam jule dalade Henry ngakren ya ki kumba ukpa ulahi kai yanga kumba ukpa ulahi kai yanga na ka gospel kat kum Yohanes ka lunong ka pra pat ka khot arpu pra ngam sem kren na lade Henry ukpa ubala pha yanga hukum yanga ayu ngadei ban ong bat ayu ngadei ban kren Yohanes long khatar khot sau khandai bat sanpeu ngala ai haki yakiktin ba phila ai hanga Yohanes long khat nyau du khot khat pra te ka pau shina ba kane ka jing pen pau ka wan no blei lang ba uji sukris ka dei da shisha ka jing pen pau jing blei sakane khnang ba un pen haka Greek dikse kaba mi na kabob dik nimi kaba mod ban pen sai kdar dakini ki kentin unong tho umut ban ong ba yakane ka kitab la pen sai kdar yaki bagi Kristan hakata kapor ki dei ban tip bat ban pena te ka jing thmu jong u kam dei ban pen sngo lengo yaki briu ne ban len shop yaki shakalhu jong ka umdum Henry ban pen kiu yaki shakliar ulum na uba kila ban yo sakidar yaki ne ki baro ki bakerta wiar yaki hakajing unong to ukwa hir bakinong pule jong u kin sngo thu shai yakaba ula tho knang bakin dup tip kumno ban kumno ban yai ban yeng bat kumno ban le ban kam hakito ki khep bat ki por jongka bat ka jing sha ban ben jong ki Kristan bat une unong tho klempe ula poi saka thong ba ula thmu ban pen sngo thu shai kidar ya ki nong pule jong u bat namarba ki Kristan hakata kapor kila sngo thu shai kidar ya ka ba ula tho kila yo jing mentoi bat jing arab shibun nakane ka kot ka ba itnad bat ka ba sngo tenad jong ka jutang patmai sakini wi pat ki kentien
ki badai banja. Haka Greek hadi yeneste. Hang ne unong tho uong bau tho ya ki bajia da shisha haka ne ka perthai. Om ki jing pho sneu ne ki jing mudur jong u ki bom don nong rim ai. Da ka ne umur ban ong ba ukwa ban tho history om ya ka parom ne ka puriskam ne ka fiction ne ka novel kumpa ki ong mentah. Ukwa ban tho syapang ki jingjia bagi Kristan ki la ban yo i dalaki khmat ki la ban yo sneu dalaki skor pat ki la ban mat daladeru haka jing im jong ki hi namar kata om don ka weipat ka kot history ka ba khamlong history ban yakane ka kitab jing pen pau namar ba ki ya ki bala tho haka ki dei ki bala jia ki badang jia pat ki ban dang jia haka history jong ukon ben reu Hashen keban sa jia Hashen haka Greek en taki da kini ki ktien unong tho umut ban ong ba kini ki jing jia kim dei ki ba jinghai na ki nong pule ki jan ba ki la poi hak kherdop ne hadwar ki dei ki jing jia ki ban urlong Hashen ne kloilan namar kata ki Kristan ki dei ban long ki bala kre ban sngau thu ya ki ban saindur ya la ka jing im kat kum kini ki jing jia kim dei ban sha telep hakane ka umsau ka ban wan tur klempep pat kloilan artat nota sakini ki kentin hakim rau jong u haka Greek tis doulis aftu hang ning yo i ba ka jing pen pau ya ka ba ublei ula pha lengba u Jesu Kris ka dei na ka banta ka wei ka kun hun breu ka ba don hakane ka sla perthei unong tho unam ya ki khot jong ka ne ka kun hun kum kim rau ki ne kim rau ban jubab kelum haka jutang ba thamai ki de ki Kristan baro ki bala priang bat but ya u Jesu Kris kum utrai u kenrat bat u nong pen im jongki kaktien Greek doulos kamut umrau bat ka theu ya ka jing ai ti lut jong umrau hau trai jong u te namar kata une unong tho yo anis unam yelade dakane ka kentien nam ten buram umrau henrei kane ka kentien kadan sawe kentien syakri kane ka kentien syakri hakaktin khasi kam dakit ya ka jumut jung ka Greek doulos ka bamut umrau bat ka kentien Greek doulos ka dei ka jingring jingmut bapura bat bacanai jung ka kentien Hebrew ebet ka bamut umrau hi baro ngitip pa umrau umdei syakri paru syakri umdei umrau kadon ka jinga per ka bakrau hakor kom perkhat jung ki breu haka hima ba roman umrau ulong kum kamar kamata ka jenri ka jendup jung utrai jung umrau udai kamar kenti ne ka ri kenti jung ukenrat jung ulaban le ya ukat pa umon utrai udon bor wat ban penia peru ya ka jing im jung umrau ka don nadong syadong haki kti jung ukenrat jung la light na ka tengah jong umrau bat ki khun jong ki dei ki jong utrai jong tik kum ki khun blang khun masi umrau la bandawa ai na utrai la bandawa bainong sngi na ka panta ka jing trei jong udei ban trei baro si sngi pat baro sirta na ka panta ukenrat jong pat andala dep trei ta ka pas ka pas ar don hok bandawa ai Henry Usyakri hakaktin Greek Hippiretes uyaper na umrau Usyakri utrei na kabantau kenran Henry utrei na kabanta ka bainong pat udon hok bandawa yaka trei baro sirta utraying don bor halor ka jing im jong Usyakri ula ban lai lui lada umon
Kasyong hau banlong syakri neban omlong. Usyakri uim berutrei katkum kajing yakut dakaktien ne dakajen thok. Tebalai unong thok upunon kam yakane ka kentien merau. Kapa sisen sngeu kalong kapa kaktien pojaj pa kaktien klamakor. Haba pej nakaliang kalong briu kaman briu. Kalong kumta da sisa. Henrei nakaliang kajing adai jongi berublei ka kentien merau. Kam da bakla hadu kata-kata. Namarba ngilai yoi yaki barok na ublei. Pat ngimla light na u lano-lanoru. Ublei ula thau yangi nakasuda. Kajing im kawan na u. Kamet kapat jongi la thau hi ma u. Kapertai mariang kadai kajong u suda. Ngilang da sisa ka rikenti jong ublei. Kajing im bat kajing yap jongi hidon hakikti jong u. Ladang ngilong ai. Ladang ngidon ai. Kadai ba ublei uit sebun yangi. Bat uit sebun klem daw nakaliang jongi. Kane kala banlong kawai nakidaw balai unong tho opodon kam ya kane kakentien merau. Henrei halor kine ki bangil ong haneng kadon ru sakawai kadaw. Bat ha kajing perkat jongi kadai kadaw tenrai. Ngilap ha kajing tho bakuit nadu kajutang barim, hadu kajutang batamai, bala ainam merau, yakikato katne, kibriu, kibala aitilut ia de haublei, bat hakakam jong u. Haba pei nakiliang barok jong kajing im jong kidai ki merau jong ublei. Kila aitilut nadong syadong haublei. Kajing im, kamet kapat, kabor perkat, kamon, ki ikhtiar trikam, ka yok ka kot, ka ying ka sem, ki kun ki kti, ka por ka samoy, ka mit ka sngi. Sisen ong kim im syu na kabantai alati. Retang na kabantau blay. Kane ka day ka daw tenrai balay, ka jintho bakuj, ka ay nam mrau, yakitu kirat ba jong blay. Pat namarba kine kirat ba ki day da sisa ki briu ki badap sendrang hakiliang baro jong ka jing im suki kene kanam rau kalalong kanam kabakrau bat ke badon buram hakajin tho bakuj bat kumta ngisem balakot mrau yakinong tu lupa yakis im bat kilengdo kibela IT lot ia lade haublei ngin sot tang kato kane kidkhot nakajin tho bakuj ban pen sisa ya kane keba ngilak kedau haneng nengkong ya kane kanam la ai hau Abraham mangisem kitab Genesis kalnong ke ba arpun riu dekat arpusau. Ublehi ukhat it yau Abraham umrau jong u. Abraham abdi. Ha kasam sispa san ke dekat ke ba sapu arngi pule ulaken mau ialah kahok kesikentin hau Abraham umrau jong u. Abraham abdo. Nakirat ba barok jong kejutang barim Dei Moses ubalayo kambun sin yakenekan nam merau. Bat sa Kaleb, u Joshua, kinong bisar, kisim kum u David kam tame bat kinong yatu lupa. Kene kerkom ainam yakirat ba jong blai ka pauru hakajutang batamai. Nekong kibalayo yakenekan nam kideki apostol bat u Paulus bakui. Singau sorong ban nam yalade merau jong ukris u Paulus. Namarba ula aitilut yalade nadong syadong hau Jisu bat ha kajing pen priang ya ka kubor bapa jong u. Hadien ki apostol kiwan ki nangatu lupa jong ka jutang batamai. Kibala imsngi barok sirta ban yalap ya ka kubor bapa naka wei ke jaka sya ka wei pat. Khaddu kumbangi la kedau haneng yakane ka nam laai haki Kristan baro kiba ngej au Yesus Kris bat kiba yai peteng ya ka kam jong u hakane ke perthei te nakine ki baro ka pausna bakane ka nam merau jong u Yesus Kris ka dei ka nam ka kerteng ke bodon burom ha ka balang ha ka por jong une unong tho jong ka kitab jing pen pa
ki Kristan kam tame ki dei da shisha ki mrau jong u Jesu Kris namarba ki layo ya ki e baro naublei pad lungba u Jesu Kris khadu unong tho jong kene ki kitab jing pen pau ong pa ki ne ki jia kat kum ka sain du rublei om don ka weiru ka jing jia ka ba shu pau perthei reng khat ka tien Greek di kamut ba om la lai na ka banta ki Kristan ki ban ngat hi hakine ki jing jia om da kano ka bor matla ya ka ba ki briu bun sin ki khot ka nusip Henry kat kum ka saindur ba it sebun jong blei ubadon ka jing temu bat ka thong ban poi kumban siu ong no ka jing temu bat ka thong na ka banta ki Kristan ta ka ba ong kum ne unong tho umut dalilei ru ban hikai ba ki briu ki bale ya kine ki le da ka jing pen bor om da ka jing ai ti lut le ne ka jing lai lut ki riu boman ki le ya ki kam pap kam runar jong ki da ka mon balai lut Henry ka jenjar kalanot hakaba ki bahok ki ngat kalong kat kum ka saindur jong blei na ka banta ka jing bha ba ka jing mentoi jong ki namar kata ki rustat ki kai bo omdon ke bajia rengkat hakane ka perthei rekat kum ka saindur ublei nong bu nong thao kum ne layas ngau ya ka jing pensai sena lengba ukulom jong I Father Silvanus sngi lengdo SDB bamkwai haduar ublei na ka we ka thup ka bakerteng ka pensai sena ya ka kitab jing pen pau to kan men ko para to ya kene ka ba une uleng do soblei wala bamkwai hadwar ublei wala bu na ka pantai jongi bangin ya pule padingin ya sngotu ya kene ka kitab ka ba bun da ki jing tho jing pen pau bangin dup sngotu di une uleng do wala bamkwai hadwar ublei ulai rap yangi ban sngotu ngai piru pilai yo kem ya ke ka ba une uleng do wala batai hangi lengba kene ka jing tho but lengba jong kene ka jing wanra lengba jong kene ka Amen Faithful and True channel sapi iwe pe iwe kinong sngap ya kene ka channel dengan sungu kamtami kitu ki pakersan ya kene ka channel ta ka kelalong ki member di ki weru ki laban kersan ya kene ka mission jong kene ka Amen Faithful and True ta ka kelalong da ki member lene ban subscribe lene ban ai kitu ki thanks super thanks kepada haka YouTube lene pila ban kersan ya kene ka ministry kenang ba kanlong ka ba pen priang ya ka kubor ka ba sisa ka jumut ka ba sisa ka ba la tho ha ka Bible pa beng skotu pania kendu sisa ya ublei uba im ya uba ulawan sa kene ka perthei lengba Jesu Kris ku blei ya pi iwe pa iwe baro blei ker ku ya pi